Na ka jingjia shah khang ki kali tourist na ka jylla Assam kiba wan shangkai sha ki thaiñ Sohra, Mawlynnong bad Dawki hynnin ka sngi kaba la jia ha Umtyngar, ha kaba na ka liang ka seng Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, ka la khang ïa ki kali ban rung sha ki jaka jngohkai pyrthei kum ka Sohra, Dawki bad kiwei kiwei ki thaiñ. Na ka liang jong ka seng, ki trai ba don ki jaka jngohkai pyrthei ba la tip ka Meghalaya Rural Tourism Forum mynta ka sngi ka 27 tarik ki la ïalum lang ha ka jingïalang kaba la long ha Laitkroh ban kren halor katei ka jingjia kaba la jia hynnin ka sngi bad kaba la wan ban ïashim bynta da ki phew ngut ki trai tourism na kylleng ki jaka kum na ki thaiñ Sohra, Pynursla, Dawki bad Mawlynnong bad kiwei kiwei de ki jaka. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ba la wai na ka jingïalang, na ka liang ki trai ba don ka jaka jngohkai pyrthei ki la pynpaw kaei kaei ka bym lah pdiang satia ïa ka jingleh jong ka seng HNYF bad ong ba ka jingleh khlem da pyrkhat ïa kiba im kamai jakpoh na katei ka kam. Shuh shuh na ka liang u chairman jong katei ka kynhun u Bah Alan West u la ong ba da kawei ka sur hi ki la pynrem jur ïa ka jingleh jong katei ka seng HNYF. Ai, ka rai mo. Okay. One, two, three. To, ka rai jong ka jingïalang mynta ka sngi ka long ba baroh ki pynrem ïa katu ka jingjia mynta ka sngi. Bad ki da ong hi ruh ba ki da sngewthuh hi ba ka don hi ka hok jong ki seng bhalang ban pynpaw ïa ka jingeh jong ki. Kane ka kam lei kaba ïadei bad ka jingud jingnam jong ki ha kaba ïadei bad kane ka kam ñiah kali. Ngi sngewthuh ba kumba nga ju ong hi barabor ba lada kane ka kam tourism ka treikam ha ka jylla jong ngi, ka shong hok hi ba ki trai jylla kin ïoh kam shuwa. Hynrei haba ïadei bad kane ka transportation ki don shibun kiei kiei kiba ym lah ban pynurlong tang ha ka shi sngi shi sngi. Hap ban ïatai ba kum ka nuksa mo, ka jylla jong ngi kam dei ka jylla kum ka Sikkim kaba long dead end. Hynrei ka jylla jong ngi bun kiwei pat ki briew kiba na kiwei ki jylla ki ïaid lyngba jong kane ka jylla jong ngi lane ka sor Shillong. Te bun shibun kiei kiei ruh kiba ngi hap ban ïakren. Tang ba ka rai mynta ka sngi ka long ba ngi kyrpad ïa kine ki nongñiah kali ruh ba kin wan ïakynduh ïa ngi ban ïakren na ka por sha por, ban ïaphylliew jingmut khnang ba ngin wanrah ïa ka solution kein ha ryngkat ka jingïatreilang jong ka sorkar. Te kaba ar ka long ba ki don kiba pynsngew ruh ba kane ka jingjia ka mih na ka jingbym biang ka sorkar jylla jong ngi lane ka jylla jong ngi ïa ka airport. Ngim don ka airport kaba long kaba biang ha kaba ki liengsuiñ ki lah ban wan na kylleng ka ri India. Te kumba ka long hi mynta ngi shaniah ha ka airport hapoh Guwahati. Te kumba ka long hi long u kali na Assam un ïoh kamai shuwa ma u. Te ka daw hi kaba ngi lap ka long ba imat kane ka jingbym biang jong ka airport la jong ruh ka dei kawei na ki daw kaba wanrah ïa kine ki jingeh. Te ka jingïalang mynta ka sngi ka la rai ban thoh ïa ka memorandum sha ka sorkar ban kyntu nyngkong nyngshap eh ban ensure ban protect ïa ka interest jong ki briew ba trei ha kane ka kam jngohkai pyrthei, ban protect ïa ka jaka poh jong ki. Ba ar ka long ban wanrah ïa ka jingshongsuk shongsaiñ ha ka jylla khnang ba kane ka kam kan ïa nangne shakhmat. Nangta kata ka rai kaba ngi la buh ruh ka dei ban kyntu jur noh ïa ka sorkar. Namar ba ïa kane ka airport la shu, la slem palat. Ym don jubab ba thikna ba balei kita ki liengsuiñ kiba heh kim lah ban land hangne. Te ngin thoh sha ka sorkar ba kaba kyrkieh mynta ka dei ba ka sorkar kan shim khia ban pynurlong ïa kane ka Umroi Airport. Te kata ka dei kawei ka rai kaba ngi la shim khia mynta ka sngi bad ngin thoh ïa kane ka memorandum sha u Chief Minister bad da kane hi ka kynhun ngin leit ban rah ha khmat jong ka sorkar khnang ba ka sorkar kan lah ban shim khia ïa kane ka kam. Ba dei bad kane ka jingshah pynkhang lynti jong ki tourist mynhynnin ka sngi. Ngi sngewthuh shai ba katkum ka jingpynpaw jong kito ki kynhun ka long ba ki don ïa ka problem bad ka government. Te hynrei ka jingkylli ba kaba sngewlyngngoh ïa ngi ka long balei kein ki pyndik pyndei ïa ki tourist kiba wan bapli da kata ka mynsiem jong kata ka jingkmen, ka jingsngewbha ba wan peit ïa ka jingitynnad jong kane ka ri Khasi ka jong ngi. Te nga sngew ba lada don kano kano ka issue kaba ki seng bhalang ha la ka jong ka jong ka nongrim ki don ban peit ban khmih ïa ka bha ka miat ka roi ka par jong ka jaitbynriew jong ka jylla, ki dei ban ïakren ïa kita ki bor kiba halor jong ka sorkar khnang ba ki lah ban solve ïa kano kano ka problem khlem kano kano ka jingeh pat de ïa kiwei pat kiba ïaid ha ka lynti ka jingtreikam kaba man la ka sngi ka jong ngi. Te na kata ka daw nga sngew ban ong ba ka jingleh kumto ka pynlong bieit ïa ngi kiba kam kum ki nongïalam Lada kaei kaba ngi leh pat de ka ktah ïa ka shongsuk shongshngaiñ bad ka pynartatien ïa kiba bun ki balang ba kin wan sha kane ka jylla ka jong ngi kaba shongsuk kaba shongshngaiñ bad kaba la sdang ruh ha kajuh ka por ban kiew ha kane ka kam jingkohkai pyrthei. Ka don em pat ka jingduhnong? Khlem artatien ïa kata, lyngba ka jingshah khang lynti jong ki tourist, namar ka jingtieng ka jingbym sngewshngaiñ, kiba bun ki tourist kiba la ai ka booking, kiba la booking ban sah sha kine ki jaka, kiba la khreh ban leit kai sha kito ki tourist spot, kiba bun na ki ki la leit phai noh bad ka jaka ba kin sah ki la leit phai bad ka dang ka jingduh kaba khraw haduh katta katta bad lada kheiñ lehse da ki phew lak phew lak mynhynnin ka sngi tang shi sngi. Ka thaiñ Sohra pynutla ka jong ngi baroh kawei bad ym dei tang kane ka thaiñ, ka la ktah ïa baroh kawei ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Te kane ka dei ka jingduh kaba khraw bad ngim kwah shuh ba nangne shakhmat kum kine kiei kiei ki dei ban jia. Lada don kano kano ka problem ka mut ngim dei ban pynwit ïa kine ki riew paidbah, hynrei ki nongïalam jong ki kynhun bapher bapher ki dei ban ïakren ban ïashim ïa kata ka level ha kita ki bynta ki bor ki bahalor ban solve ïa kano kano ka issue na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Halor kane ka jingïalang kaba jia mynta ka sngi kaba ngi la ïakhot da ka MRTF mo, Meghalaya Rural Tourism Forum. Ngi kaba nga mut ban ong ka long kata hi tang kawei ka long ba ngin sngewthuh te ba ka na ka liang jong ka tourism katne ngi la ïa suffer mo ha ka por jong ka COVID-19. Namar dei kane ka industry kaba kham shem eh ka jingeh ha ka por jong ka COVID-19. Namar kiwei kiwei ki kam kam lei lei. Hynrei pynban mynta ruh ngim kwah te ba kine kiei kiei kin jia. Ngi ïohi ïa ka jingshongsuk ka shongsaiñ, haba don ka shongsuk ka shongsaiñ ngi ïohi ba ka tourism industry ka flourish ka kiew na ka por sha ka por. Te ngim kwah ban ïohi shuh kum kine ki jingjia ki ban pynthut ïa ka leit ka wan khamtam eh jong ki tourist namar ka dei ka mynta lei ka dei ka long kumba nga ong mynne ka long kum thied snam jong kawei u thied snam jong ka ri ha ka ïoh ka kot. Te kata ka dei kawei ka jingong ka jong nga bad nga hot lada ki don kino kino ki issue kiba ki seng bhalang ki donkam ban wanrah kam dei na kane ka rukom kam dei ha kane ka lynti kein ka ban pynwit ïa ka jingïoh ïa ka jingkot lane ïa ka tei ka ktah jong kiwei pat ki briew kiba la im ja na kane ka jaka. Ngam don statistics ïa kata, te ka sorkar ka la ym don statistics ïa kata. Hynrei ka statistics bad ka data ruh ka dei kaba donkam bha na bynta ka tourism. Te phi don eh ban ong. Ai shai ka dak em. Phi ngi dei ki Indians nong mo. Ngi dei ki Khasi, ngi im India and we are bound by the Indian Constitution. We are Indians mo. And we have to follow, there are few things which are very, very important. Kawei ka long ba ki don ki fundamental rights, ki don ki directive principles of state policy, bad ki don ki fundamental duties. Read with that, ka don ka section 301 jong ka constitution kaba ong ba there is total freedom for interstate trade and commerce. Ym don mano mano ba lah ban khang. Te balei phi try ki ai kine ki All India tourist permit, balei phi ai kine ki North Eastern permits ïa tourist taxi, so that interstate trade and commerce can follow. Te ki jong ngi la ki kwah ban leit sha ki state ki shim ïa kita ki permits. That is why phim lah ban pynduh ja, phim lah, the right to work, the right to live, the right to a livelihood is open to every Indian. Phim lah ban khang. Nga tharai u minister jong ka tourism u la kren shai halor kane, ba kane ka wan na ka constitution under article 301. Bad nga shong dukan hapoh Mawsmai Cave. Nga dei nga la shong dukan mynta la kumba 28, 30 ki snem hapoh Mawsmai Cave. Te ka jingïaid lynti jong nga ban pynnang pynstad ban pynim ïa ka ïing ka sem ka dei lyngba ka jingkamai jong nga na u tourist. Te kum phi lah mynta. Hooid, u tourist u wan sha ka jaka jong ngi, u wan ai ïa ngi ïa ka kamai ka kajih. Um wan ban pynduh nong, um wan ban pynsniew rong. Namar ka shong ha ka jinglah jong ka bor shnong jong ngi, kumba ngi ngi lah ha la shnong jong ngi. Ngi don ka jingteh lakam ïa u nongwan u nongleit, ba kaei ba u dei ban leh bad kaei kaba um dei ban leh. Hynrei ban ong ba ka jingduh nong kam don. U tourist u wan shane sha ka jaka jong ngi, u wan ban bei ïa ka pisa kaba nga tharai ka sorkar kam lah ban bei ïa ngi ba ngin pynim ïa ka ïing ka sem lane ban pynbiang ïa ka kam ka jam na bynta ki khun ki kti jong ngi. Nga don ka khun jong nga ka mynta ka la pass ïa ka LLB. Hynrei ka dang shong ha ïing. Ka pat ïoh kam. Nga dang hap ban bsa ma nga ka kmie kaba shong dukan ïa ka namar ba ka kam sorkar kam ïoh. Nga don ki khun ba la pass ïa ka BA, nga don ki khun kiba dang leit pule mynta ruh. Hynrei kim ïoh kam. Ngam pat don uwei ruh u khun uba ïoh kam sorkar. Ki dang trei ha ki contract basic baroh khoit. Te nga tharai kaei ka jingwan jong u tourist pat de ba u kyrshan ïa ka longïing longsem jong nga bad nga lah ruh ban ai ka jingkyrshan kylla ïa kiba donkam ïa ka jingïarap jong nga kum ki nongïarap nongtreikam hapoh dukan jong nga. Nga ai ïa ki ka kam ka jam kam duna ïa ka saw ngut san ngut. Ki nongtrei hapoh jong nga ki don kiba nga ïarap ïa ki ba kin bsa ïa la ka jong ka ïing ka sem. To, ka liang jong nga, ka jong nga dei Bah Lewis Nongri, dei secretary jong ka Dorbar Shnong Dympep. Ka jingwan jong nga mynta ka sngi ha ka jingïalang long kum nongkitkam shnong. Nga don ka jingsngewkhia ïa kaei kaba la jia mynne ka sngi hapoh Umtyngar. Te na kata ka daw, ha lyngba ka jingpyntip lang jong i Bah Alan Lewis, ba dei i chairman jong ka MRTDF kaba ïalam ma i kaba i la pyntip sha ngi ba ngin ïa don lang ha ka jingïalang mynta ka sngi. Te na ka liang jong ka secretary shnong ba mihkhmat ha ka Dorbar Shnong Dympep long ngi don hangthie ïa kane ka Dympep Valley View Point kaba dei kawei na ki jaka tourist kaba la paw kaba long kawei na ki jaka kiba la nyngkong duh ba ki hiar ki tourist hapoh Sohra. Te kumba long kaba bun hi na ka liang ka jong ngi pynpaw ka jingsngewsih mo ïa kaei kaba jia mynnin kaba na ka liang jong ngi ki nongshong shnong ngim shym la poi pyrkhat ïa ba kan jia kumne ba ka jingleh jong ki seng ban khang ïa ki kali tourist kiba wan shapoh ka thaiñ Sohra ka jong ngi. Te namar kumba ka long mynta hi paidbah na ka shnong ka jong ngi, na ka dong ki thaiñ ka jong ngi, haba ïadei bad ka kam tourism long ki la im jia, ki la ïoh jia haba ïadei bad ka kam, long ki la trei, ki la ïa shim bynta bha haba ïadei bad ka kam. Te na ka liang ki paidbah nongshong shnong ki don tu kiba hangthie ka jaka ka jong ngi, ki don kiba ïoh ban shong hapoh dukan, ki don kiba shong harud surok, kitu kiba die riew hadem, kiba ïeit ba poh harud surok, ki la im jia, ki la im jia hapoh. Hynrei da la don kum kane ka jingkhang lad khang lynti, te kan buh jingeh pat ïa ki nongshong shnong kiban im na kane ka jingkamai jia kein hapoh ka jaka la jong. Te na ka liang jong nga hi nga shu kyntu ba ki kum ki seng bhalang mo, ki don kano kano ka jingeh, kano kano ka issue ba ïadei bad ka bynta, ba lehse ba ïadei bad ka sorkar jylla, lehse nga sngew ban ong ba ki dei ban ïakren, ki dei ban ïakhliew jingmut, ki dei ban ïasngewthuh hi bad ka sorkar jylla ba kim dei ban shu khang to ïa ki kali tourist, ba namar ki tourist ki dei ki shu wan kai shi sngi ar sngi ban wan sah kai sha ka thaiñ ka jong ngi. Ka long ba ki wanrah ka jingmyntoi na ka bynta ka jingdong ka thaiñ ka jong ngi, na ka bynta ka shnong jong ngi, na ka bynta ki paidbah ba shong ha ka area ka jong ngi. Te kan buh jingeh kein. Te na kata ka daw na ka liang jong ngi ngi shu kyntu kumta ba ki dei ban shim da kiwei ki lad ki lynti, ym ba kin khang ïa ki kali tourist ba kan ym buh jingeh pat ïa ki paidbah nongshong shnong jong ngi. Te nga dei Bah Mek Rymbai. Te nga sah shapoh Sohra, shapoh Nongthymmai Mawsmai sha. Te nga buh resort. Te nga buh resort. Ka resort nga dei ka Four Season Eco Resort. Te haba nga, hynnin ngam poi pyrkhat ïa kumtu ka jingjia. Te ki sha phone ki ong ba la khang ïa ki kali ban kin wan sha Sohra. Te nga dei ba pynïaid ïa itu ka Eco Park. Te nga pynïaid ïa itu ka Eco Park, nga buh resort tad. Te nga peit ïa ka duna ïa katu ka jingwan kita ki kali kumba ki ong. Te nga ong balei, ki ong na ba ki la bat kita ki seng bhalang shapoh Umtyngar. Te nga ong haba kumta ki la ïa bat te ym don ba pyllait mano mano. Te hadien pat ki ong em pat don ba wan mano mano ruh. Te hadien pat nga sa shipor por ki la phone pat nga ki ong na, la pyllait la wan kine ki pulit napoh Sohra. Te nga sngewsih kan shi, kawei ka liang sngewsih namar balei. Kum ngi kum ka ngi buh ki jaka treikam, ngi buh ki park, kin wan ban ïaid kai, kin wan ban ïoh ban, namar la wai phi na ka shnong. Kane ka park, ka Eco Park nga la wai na ka shnong. Te lada kan jia kumto, te ka don ka jingduhnong jong nga. Jingduhnong, jingduhnong ka don ka jingduhnong. Te na kata ka daw, mynnin nga duhnong ïa, namar balei ka jingwan jingduh, namar balei ki tourist ki shym lah ban poi lut kat kumba ki dei ban poi. Namar balei une u bnai hynñiew dei u bnai, une u bnai hynñiew dei u bnai ba ki tourist ki bun ma, ki lait shuti shapoh Assam shuti. Te kumta mynnin ka la long ka jingduh ïa nga, bad kumta ruh ki wan thiah ruh ki la cancel noh ki room ïa to. Te nga buh kata ka resort. Hynrei te ka la long ka jingduhnong na bynta jong nga, na bynta jong ka ïing jong ngi mo, kaba ngi seng, ki nongtrei shibun ngi don, kiba trei ba ktah hapoh hotel. Te kumta ki la khot kyrkieh ïa kane ka jingïalang, ki ai tip nga mynstep, ki ong donkam ban don lang, te kumta nga la ïoh ban poi shen shapoh Laitkroh mo, shen shapoh ïew, ban ïakynduh, te nga ïoh jingshai shibun nangne, kumno ba ngin lah ban don kata ka jingïatrei na bynta jong ka tourism mo, ban ïoh ban ïa pynlong kawei. Ngin ym shah, ngin ym ailad, lehse kita ki seng bhalang kin wan pynthut. Namar balei, ka kam ka jong ngi la khang lut te. Naduh ka sngi man la khang, ki mawshun, ki shun, ki bong ki thang ngi trei, ngim ïoh shuh. Mynta nga shu ïeng beit hangne. Lada kim don sha kine ki kam, ka mut na Sohra ngin hap phet sha jaka rep, jaka ei ruh ngim don. Jaka rep, ka jaka thung ruh ym long. Ngi hap ban phet nang sha Sohra. Te ngi don bok ba U Blei u ai kane ka jaka ïa ngi ba ngin ïoh ban ïa plie da kane ka lad. Te kumta ngi la ïoh ban trei ïa kane ka lad, te ngi la ïoh shibun. Ka shnong jong ngi lynti hapoh Nongthymmai Mawsmai, lynti Mawsmai lynti la long 100% ïa i trai. Ba la ïoh kam nangto. La ïoh lut naduh kiba die dukan barit, naduh kiei kiei baroh, ym don ba trei kam sorkar te. Dei tang kiba trei kam tourist mynta. Sngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa ngi kane ka kam ïa ngi. Ki jaka sah ruh nga ïohi ba mynta hapoh jong ka Pynursla ki la sdang ban mih kine ki homestay kylleng kylleng. Te kane ruh ka dei kawei ka lad ban ai kam ai jam, khamtam ka juk mynta ka dei ka juk kaba ngi lah ban ong ba ka juk kyrduh kam. Te ha kajuh ka por ruh nga sdang ruh na ka liang jong nga, nga sdang ruh ban leh ïa kine, ban introduce ïa kine ki traditional music bad ki tourist. Kumba long mynta nga la introduce ha naduh snem 2021 kawei ka shnong ka Pynter. Te ha kaba mynta man la ka por ki guest ki wan ban sngap ïa ki jingtem tynrai kaba napoh Pynter ki shna hi ki jingtem, ki rwai hi. Te nga ïohi ba na ka liang jong ki guest ki sngewtynnat shibun ban ïohsngew ïa ki jingtem tynrai kiba ki briew shathie ki leh. Te kane hi ngi lah ban ong ba lyngba kane ngi lah ban ong ba ngi lah ban pynkhie im ïa ka jinglong tynrai kaba shu kheiñ lada ngi long sah kumba ngi long. Te nga tharai ba katkum ka jingïaid jong ka juk, lada ngi don ki ksing ki dhah, lada ngi don ki jingtem ki jingput, lada ngim lah kano kano kaba ïarap ïa ki, ka mut ban pynmih pisa, te ka long kaei kaei kaba ha kano kano por ngi lah ban jah. Hynrei lyngba ka jinglah jong ngi ban introduce lyngba ki tourist ka jingwan, te nga ïohi ba kane ka la pynshongshit ïa ki, bad ha kajuh ka por ruh ka la pynsngewtynnat ïa ki, bad ha kajuh ka por ruh ka long ba ngi dang lah shuh shuh ban tih ïa ka jinglong ka jingman jong ki longshuwa manshuwa kaba ki lah ban pynkhie im.